India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Unong bishar ha Australia hangni kasing nongkong ula rai pendrem ya kanong peniap briew kabala Shah rai pendrem da kabaset Phatok sijing im ringkat bat kajing pelai paror hadin lai plai snam namar ba kajing peniap ikilai ngut ki briew da kaba penunkam da utiet balong bi bat kabala penkut no ya kajing bishar kabala khiwen ya kilat patai kubor ha perthei Kapatasan san posnam kakarta kelasha rai pendram ha ubnai nai tong baladap halor kajing peniap iki laingut ki briu nama da kaba ai da kajing bam balong bi aki kmi ki pa jong ukurim jongka kapara jong u bat umama jong u ha kapor baki penlong ya kajing ya bam jasngi ha kaying sa jongka ha usnam arja apulai Kinong pet binya na du New York hadu New Delhi kilabut ya kawe pa kawe kajing kala jong ka e ka babun menta ki chukot tang mushroom murder ya kajing tmu shalendet jong ka te ka kampanyap kadang sa ha ka umdum Kapatasan kala syak prai pendram hang ka step nginong kong ha Melbourne ha ka ba unong bisa jong ka Supreme Court u Christopher Bells ula ong bakla penshitom mi kilandot jong ka bat ki bahayeng jong ki Kabjing bomla jong pi ban pen iya kanu kajing sosi kalong kumba ai melu ya kiding mong jong baro kilanot ula ong kajing thia jong kajing le bomban jong pi ka penlong ya kajing penshitom ka bahe tam na ka benta ki kamruna jong pi ula ong ula rai penrem ya ka da ka baset Phatok shi jing im henre ula ong bakan yo ya kajing lai paror hadin lai plai snam kata hadu bakan da kanjo pra plai snam karta Menta ka don at puprasngi ban ujor ka baro ar kijing syak rai pendram bat kijing syak penshitom jongka. Habakran hadin bala penbena ya ka rai pendram u pastor Yan Wilkinson u batang ma u balaj im na kijing syak khot syakate kijing ya bam jasngi da ujor tet balong bi ula ai kuble ya kito ki bala kersan ya ka long yeng hadin kate kijing jia basngusi. Ha ubnai nai tong baladap ka kenhun nong bishar ka bakat arngut kala lap ba ka Patterson ka de ka badan kti ha ka bala peniap ya ki kemi ki pa jong ukurim jong ka u Simon u Don bat ka Gil Patterson bat kumju ro ya ka para jong u ka Heather Wilkinson ha ying jong ka ha Lotha ka badon ha jelabe